apa simkiai ki jingduna ki beran sibun hapo ka we ni ki slam wat jing nang jing stan ki khna ka balatip kum ka umnyu khwan lower primary school ki nongilam ka sang HANM Riboy district ki la lej ban jure bi ka school ka beran hapo jong ka tege snong ha ka bakila lab ba ka school ka dan hapdeng sibun ki jingduna bat syai ben ha ka sarkar ha ka tege jing lej jure ki nongilam ka HANM ka balayalam du ba pateng marseng kum presiden lambat ki dikhot ka HANM yam unit kilalab ba ketika school kadan hapdeng sibun ki jingduna khamtam akabaidai ber jinglong jingman hapo jong ketika school hakabaidai ber ketika jinglong jingman hapo jong ketika school nakaliang jong ba pateng marsing ulai ke jingkular hakmat kino hikai jong ketika school baka seng kan sasim kia hakaban lej pentip shiki bor sarkar gin yarap ya ketika school manlai mi syakitanat jong ka government bangin yarap nagaleka seng ngin nom song thai nang bagane ka school kanyo ya kiskim banyo ban maramon ya kadang school kapala jot kapala pra kamtam benta lapai kapor liur ki khna bapli kumno kinsyong yu isibun ki jingduna bat nagale ka sengi kloi ban yaram ya pi kino hikai hakabai dei bakate ka school ha ketika singi nakaliang jong ka sang HANM Kelayarap ru daga song pisa shi kino hikai jong ketika school kum si benta ban no senyang lem shaka school na benta ka jingpen kut no jong ka school li ka school week ka basita yo lenter ni yo i hangi ba ki dai tang ki khna ki baret bat ki jingle kai ki baret ni sedang ban pende ndrai ka jing kermen hangi ka dan badailing ba kadi ka jing sedang bat na kini ki hap ki baret bakin sami ki keluar jangka ribat ka jang riya kuntam oi ka spot ka de kawai kapanirap iki khna lada ki khna yele ka spot ka jabing jongki ka khampro ila banong agini kiski ki bamanta kade kawai kalat kaba ai kam ai jam ya ki khna bakila ban kershan ya kaing ka sem ka jongki ngange skam ba kini ki hap ki barit ro kade kajing penmelen nadu baki dangrit bakin don ya kata jing melin banlek kai spon lagi babun ki benta second